Hakipor mendai menbaga himanong krem kadang long teli ka wei nadu kli haduk kejat jongkari kasi. Bat ka bor ka iktial jongka kadang yang rasang. Ladon uwei uleng do asyikitanen jongkari kasi. Ubalong hapok kisim nong krem. Ka kerteng ga jong u kalong u ing sao. Uni ulasan syari kitan berkisnong barok ki ba markap ya ki jakasyong jong u ka ba kerteng kasnong ing sao. Ulalong uklawat ya babaro kiting. Ulalong ru uklawat ubabaro kiting bat kau watang banyo sengau ya ka kerteng ka jong u. Kata ka sinong ingsaw ka yang kendiang halor uwe ulum ubas cena bhana ka lenggito kitan ba marjan. Kasngi katang syumi kanok kejat halor jong u. Bat syua bansap banja traibri ka pek pangnut banyak klat na u. Bun senam kene ka sinong kala yang skam. Klem ta don kanu ka bor briu ka bala ban pen klem ya ka ne ka bor mariang ka bala ban penduk penjat thiau ya ka saudong ya ka ladon ki kharai bayar bat bajeliu ya ka bala pen ya klat ki kherdap ren hasharing lum jang ka snong ladon uwei umau ubahe bat seryem ya ka dur jang ka syuki hang ne u ing sau la juan chongkai bat thia kai haba usyong halasnong Uing sao kenang ban penhe penyar ya laga jong ka jaka sensyar. Bat ban penkrau ya laga jong ka nam ka buram. Ula job ya ki wei ru ki snong ki ba markham. Namar ba ulong uba klan bat uba chiluar. Baro ki lai syepting bat ki paraling do ba markhap marjan ru. Kimnut ban saham hakmat jong uing sao. Kumta baro ki khat ya uing sao klawan. Bat ulalong shisha u klawat badan nam jong ki to ki por hakite ki than. Bun senam uing sao klawat ula sensyar bat penrit ria ya kito baro ke bala persyang ban yele persyak ya u hadu baki lengdok bat ki jat lengdok kila ya watlat kumno ban pendu no ya une uing sao klawat ha kata kejuk kapor baka nam kaburam bat ka jingklan jing slur jong une u klawat kala khira song bha ladan ha ka wei na kisnong ka ba usensyar ka wei pat ka jat lengdok ya ka ba ula pentron bor ma u ka kertang jong kata ka sinong kalong ka namsya. Kine kijat dengdok namsya ban penki biang. Yala ka jong ka daw kila syat kila khen bat lano la ka kenya la ka kriam. Ha ka wei ka sngi. Kata ka syat ka khen kala pen idak jing kermen. Ba ka sinong namsya kan sakhi daw biang. Namar un sami pat sa uwei ulang dok uban kam klan ban ya uing saw. Kumba ka pau ha ka kenya ka kriam. Bat ka peniru ba utau ubriu udang don hakpo jong ka kemi. Kendiat puar hadin kane ka wei ka briu ka bana ka jat lengdo namsya kala khashi sha wei ukun sinrang ubakat banang san nang irat ula peni ba ulong uriu yale bat uriu ya pom uba slur bat ubat teben. Haba ula samla bha ula hikai ban talanywan bat ban pensya ya kasti kum urang ya pom. Shen kanam jong u kalapar bat lapriang keleng. Kumta ula don bon kinong bot kinong senran ya u. Haka wei ka sni per bas aj u ing sao ula nang thia kai halor uta umau ha sharing lum. Bat ya ka wait lam ubu akrung kaman. Bat ya ka sti uwa haneng ka kli hakata ka kendup mau. Bat kampaji nang ta u ap u senran ya u ne u ing sao. Haba ka jing sam thia kalaban ya u. Bat hamar ba udang lek bha ka khamat. Nakapang babe kala utau usamla namsya ulawan sor ban yo penyap ya u. Henry utau senran jong ing sao ulara berula kemit laka kli. Haba ya ai ula eu hun ya kala Haba usngotu balas mabriu ula ongko kenrat to kino kajing ubi jong ka per kala walam kubor ba unang syun jong pi ula hajan. Henry ing sao ula ong kajing samtia kaban yanga wat shepting don uno ubah slur bar ubah klan uban yale persyak yanga. Bat ula tiak la ka tiak klem sut nyau ai. Haba kala kala kipat uta usamla ula her rengkat bat ka bat kumbadem uplang utrau ma uru ula penrit yala de bandri. Kat ba nang jan kata ka jingma jong uta usenran ba ap ya uing sao kala nang jur Henry la u kersiu yala u kenrat kata ka jing kersiu kala syulong le no ai. Hamar hang tau utau semla ula poi ngong hajan jong ing sao bat haga jingyo atia ula pom yu ing sao siwat bhat na rendang
Bat u ingsaw ha kata kapor ulah kelon yap artat hangta. Usyakri jong u habau yo iya kata ulah her yap her im lailum laiwa syapok shnong. Bat ulah lek penbena ya kata ka kubor basniu. Henry omdan mano ru banut banyelek persyak ya uta usamla namsha. Kashnong katau barok kala win hi bat kala thungling dok no ya uta usamla namsha ubalong unang jam. Nadu kata kapor hadu kini kisngi menta menne ki lengdok namsha bat kisensyari kitu kithan pateng la pateng. Bat hadu menta uta uma wasti jong ingsaw udang don hangta haranap lom ong kiriu temen. Bat usyukelalong umau syutwat jong kinongwan nong lek lengkha risai jong kitu kithan. Tika neu perlok kalong ga khana ka balengkat chapang ingsaw klawat jong kahima nong krem hagi por balalek no hendai mensyua. Henry banyo ikidur kidar jong u kalong kabashitam kabasa kalong satang ki khana bat ki jingethu pateng la pateng ublai shibun.